Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Naka batisi TV ni priang sobai pi syaki mat gemat jonggani ka janmit ngi yoring hap ka arpui Tarik Kyllalyngkot arjar apun rio ki mat Khubor na ka Jylla. Ha ka jing rakhi ya ka jing dap sanpu sau snem ka jing yo Jylla bapura ka Meghalaya ka Office Deputy Commissioner East Khasi Hills District kala perlong ya ka program bakarpang haplau office ha ka ba lembat ka Deputy Commissioner ka kong Rosetta M. Kurba u Episcopal Vicar jongka Shillong Archdiocese Reverend Father Richard M. Majau ki rangba shnong nag shnong buper bat ki officer kilai shimmenta shitraham hagani ka sngi lapan benaban ai khosnam syaki tu ki bala no usinyang ubenhei shau sup utiar jongka Jylla lengba ki kam jongki haga jing rakhi ya ka Republic Day hanong ba Shillong haga arpun riu Tarik Kyllalyngkot arjar arpun riu Utirot Singh Award na kabenta ka Arts and Culture show Dr. Kanpam Singh Nongkenri umelung unong tho unong itu khana balapau haga Jylla ka khusnam patogan and sangma award on sam show Reverend Father Binoy Joseph uba la IT yala di banpen kiu yaki nongkendong harilom garo lengba ka Mukti Data Multipurpose Cooperative Society ka Kyang nang ba award na kabenta ka sports and games siya ka kong Rio lang dahar ka referee football ka bapaw ha ka ri bat ka bala siya jiru ban longkum ka referee ha ka Pyrthei Borokway lengba ka FIFA. Menteri ke Sarkar Jylla ba Sanbor Shulai balong ru MLA ke BJP na South Shillong constituency ulai kendo markmat bat Menteri ke Sarkar Pedeng Rajnath Singh ha New Delhi ban panjaka na kabenta ban penkenria ya kijai penrio Dalit Sikh na them yo maulong sya cantonment area uba Sanbor ulaong bagani ka kam kalong ka badon kam kerki kumta ula kentu ya ka ministry bakan shimno kamplo ya karai na kabenta ka bit ka biang jong ka Jylla. Menteri Sarkar bopek ya katana pulih putih ba lakman romboi ulaong bagani ka Jylla kadai ka Jylla ka baya teli nrei ka bapenya peringi kadai tangkak tien ka teli ukasi umnang ban kren garo baru garo umnang ban kren kasi uba romboi ulaong bawat mau tang banyo iway arlai hak tien garo umnang bat dai nagani gadaw laong baka Sarkar trawan ra da kejingmut ban penrung no ya ka tien garo haki lower primary school hangni harilom khasi jaintia khnang baki khna kinang tang ya badon kam UMLA ka North Shillong constituency uba Idlebert Nongrum ulapan pau ke jing songkhia lor babon ke jing duna ha ka Meghalaya House ke badon ha Velor ke ba ai jing syakri ya ki nongshang shnong ke Jylla ki balet pan sya sumar ki balet kai ngobha kumta ula terwa sya ka Sarkar ba unno senyang sanpho lak tengka ban snapan bhaya ka Meghalaya House bat ia kata ka sanpho lak un ot na ka bha jong ka North Shillong constituency ka ba UMLA uyo arklor siteng ha ka shisnem kador bar snong mauken ro shing kalamana bat khang persya ban shongde jing di hasilenter jong ki surok ki badang hap hapo upur usam jong ka snong kani kalong kumsi benta banwanra ka jing keluj bat ka jing shngan ya ka lek kawan jong ginong ya lenti ka jing kho jing suba bat rukum ka jing bur renti ya ka jing kerpat jong ka tenat PWD banom sya ban bu ya ki dukan tap plastik harut surah Kakasi Students Union Delhi Unit kalalaban pelaj im ya ka wei ka khna kan thai na Meghalaya kapala sya thombor ha wei brio ubalakam bakala shim pisa kaliang na u klem na pan pai shu nregani ka khana kan thai klai thu haki pulet banamar kala kentai ban rung syaka kam khayi met kala sya thombor ha u kini arngut kidan mentah ka jingkmi jingtokit jongki pulet kasengin thai maulai pelun da kawai ka sur kala penrem jur ya ka jingmi jong kawai ka application bala jer keteng ka nolo ya ka ba la pensapriang ha ka social media ban penmi ya kawai ka advertisement ka bala kain po ya ki kan thai ka si khamtam ha ka snong maulai ba kilong ki ba tador ban laban yo ya ki tang ha ka dor khat san tengka kaseng kalamaham banang ni syakmat la dalap ya kum kini kan le da ka bateng bat ongru
barok ki kentai ki besyong basa maulai ki long ki balengkar nrei ki dei ki ba im haka akor bat buram ki ba tip duk tip suk yala ki khon ki kti bat yala ka yeng kasem markum tahi lami sadakawai pat ka jingsha penbut nam ka Jylla lengba ka wai ka app ka bala pensapreng ha social media ya ka kerteng jong ka snong rapleng ka lightlom bat ka nongra kajing pentop bria lang bagani ka app ka batai ba la ban yok kan thai haslong bat hakini ki jaka tang da ka bapulut tang lighting ka hagani ka app ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kala kan thot teng ya ka sarkar NDA balayalam da ka BJP halor ka jing pen kala kerteng ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission. Ka President jongka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka kong Joplin Scott Jylla. Kalau ong baka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ka pentikna ba barok ginong syong snong apo kari India kin yo ya ka kam ka jam bat ya ki kampen roy sya ki snong nong kendong. Nrei kat ba ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission ka sarkar pedeng kan rai kat bamon bat ru ki pai ba kinom ya lat syu ban lek pan kam. Ki pulit ka West Giant Hills District rengkat ke jingseran lang uwahe snong bat kit khot ka Village Defense Party ke snong demtring ki layo ban kem khat prangut ki mender Bangladesh arngut ki nong India ki bayalam lenti yaki kata u meban khar bat ka Melari Rasmut sangut ki nong nya kali bat kurup santeli ki kali ya kini ki bala syakem lara no syathanat ban penlong ya jing tokit bat ki pulit kila pengat ru hapa ki kendon jongka Immigration and Foreigners Act arhajar arbusan kalami ke jingi syok ya dat bat ke jingi pen ibor hadian bagi reushim kabu ki badai ki nongsong snong jongka snong bakra para Assam kila persyai ki pait ba snong maikuli ki bahap apa pilang kata police outpost Ribhoi district ki balayarap ya ki nongtrei ka Meghalaya Energy Corporation Limited bantung ya ki santeli ki narpos electric ha ka snong maikuli Urang ba snong kamay kuli ula syak takti bat syasyo haki reushim kabu na Assam. Kinong yalam ka New Trap National Youth Front Southeast Sora Circle Kyllalyngkot ban Panjing Shai naga District Child Protection Officer ka East Khasi Hills ka kong ML Wardri halor ka jing baka Borsings EM Children's Home kabadon haka snong Mausmai Sora kalaya kendo. Unang aihtian ka seng uba banjop kongwer ulay ito baga District Child Protection Officer ka sarkar pedeng kam shimla ay jingirap syu siya ginogino gikinhon kibadang register tamay hadin usnem arhajar khatar banyarap yaki jakari kon swet. Kaseng samla hima langrin hapok kajing yalam u president samla pensyai lang lengdo rengkat kajing iron lang ki rangba jong ka hima langrin kila hiar jurip yaka intermediate road kabajengai kumba 9 kilometer tam na lailat syaborsara kaba laisnem menswa usembut menteri rangba kejelau bakmi ikatanat PWD roads uba Preston Tensong ulakular ban sna pendep no tang hapo arpusau benai haga jing jurip lalap ba kane ke surok kebaladon lupa bat ka jing temu golong ban sna kampen he bat ban siangrong ha ka dor kebala mangkat praklor tengka ia lapen trei tang malumala bat kadang sniu hikum juk kumba kalong mensua u samla pensyai lang lengdo ula kerpat juri ke sarkar bat kumju ya u sembut menteri rangba kamtam ya ka tenat badai pej bahkan pendep no ya kani ka kam hapo enriu benai bat ula maham ru balada ka sarkar kadang yaile menti kaseng samla himalang ren kambansi banshim da ke weipat ki sen jam ki bateng Kiriu shimet ki badap daga jingsngo sen kila penshna daga ying tap shiliang ya ka wei ka riu kentai haka shnong umtro kli shnong Ribhoi district. Kani kadai kalong ying jong ka kong gerhai walang kabadon arngut ki kon kentai iwei ibala khat arsnem karta bat iwei pat ibala khat sausnem karta. Lashna ya kani ka ying babahada u founder jong ka project clean surrounding uba Jeff Kinching.
Kumbal lai pongut kinong de madan ki baju kamai jakpo da ka basyong di jing di halenti yai kejat hasenda jongga civil hospital Shillong. Kila syak penken riak lut syak hidukan bala pensionat mai ha pelau jongga office PWD Habarik. Kinong de madan kila penpau ya ke jing smoke men bagi la light na ka sngi uslap bad kala air bar ha ka ju ka por kila penpau ya ke jing sngongu ya ke sorkar ka ba perkhat lem na ka benta kinong de madan. Kirang ba asnong na kisnong ba per badon hapok syatri jongka senjuk kinong sensyar snong mausen ram blok. Kila lay panya kendu yo menteri ketenat boarding ke sorkar Jylla ba med ba lendo. Ban pen sngo halor ka jing bom sngo tenat ya ka jing IT syaki company ban penya ya ka jing sam boarding ha ka tain mausen ram. Kani kalong kat tu kani sngi hadian baka senjuk kala kang talai ya ka office trekam jong ka Sai Computer Limited ha ka snong mausen ram. Ka company ke bana Japan ka balatip kerteng kum ka Best Surf Inc. kan penkir rasong ya ka football ha ka than chate lamingi da ka baya soy ya ka deeds of contract bat ka State Football Association na ka benta ban sedang no ya ka Northeast Football League. Ya kene kejinya soy lapelong hakiran Shri Grand Guwahati Assam. Mentang ini pek ya kimat Khubor na Kylleng ka ri. Menteri rang bado ka ri Narendra Modi ha kesni balang ula ai kublai nadok ka donot ya ki pait ba ka Jylla Manipur Tripura bat Meghalaya ki balarakhi ke jingyo Jylla Bapura bat ula penpau ru ke jingkermen bakini ki laiteli ki Jylla kindang yaikiu syaki kerdan batmai ha ka roi ka par ha ki snem ki bandangwan. Ka Election Commission of India kasni baar kala tung sakhat arngut kinong pek perman bakerpang na kebenta ke West Bengal ban bishar penia ia ka Special Intensive Revision kepadang ya syakmat hagani ke Jylla. Ki khat arngut ki Special Role Observer balatung na kebenta ke West Bengal da ke Election Commission jongkari India hagamit sngi biar ban bishar penia ia ka Special Intensive Revision kepadang ya syakmat ha ke Jylla lapha syagani ke Jylla rengkat bat ka kam bakerpang ban pelik jengmut kerpang hagi distrik kibadan yaki kaput bat kari Bangladesh. Haga jing temu ban tau ya ketenat boarding ke bala penkrek na kebenta ka lawai ke bala ban penmi pisa bat ke bala ban penek pensa ya ke mariang. Ka sorkar kala ong bala penmi ia ka draft National Electricity Policy arhajar arpunrio ka bathmai na kebenta ka jingya mer jingmut pajba bat ki kenhon baper. Ka National Highways Authority of India kala tau southerly ki world record halor ke jingla panshna ya ka Bengaluru Kadapa Vijayawada Economic Corridor jong ka Surabaya National Highway Sanspa Sau G. Menteri ketenat kampok yeng jong sorkar pedeng Amit Shah salik jengok arsngi genti ya ke Jylla Uttarakhand. Kani kala sedang naduk hene ke sngi ha ka bau Amit Shah shimenta hagi katto kani ki program bakongsan ka hakaliang ka niam ka Kolshor bat ka Imlang Salang ha Haridwar bat Rishikesh. Ka Special Vigilance Unit jong ka sorkar Bihar kala penjur ya ke jingya kun persya ya ki Kambamsap da ka Bashim ya ke Senjam ha Araria District. Hagsing baar way nong tre jong ketenat lum khajna ula syakem kat bau dang shimti ya bisa ka pokot kat san hajar tengka. Kalau mi ke jing kan arah pok ka local unit jong ka Bharatiya Janata Party hinin kesngi hadin ba ki nong tre jong ka party kilabat ya ka kali jong u Atul Save ubade menteri jong ka sorkar Maharashtra. Kinong ya ki ha Chhatrapati Sambhaji Nagar District kila dawa baka seng kan punkut no e ka jingya te lok bat ka Shiv Sena bat ka NCP bat ban yakun hi ya ka election Zilla Parishad bat Panchayat Samiti. Mentang ini pek ya kimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Menteri rang bado ka Australia Anthony Albanese ulaong negasni baki an kren isi judgment reu ki bala menjur da ka parliament kum ka jubab halor ka jingsha thombor jongki leno ha Bondi Beach kan penlong ya ki nong Australia ki ba kham shngai
ka Board of Peace ka balatarwa daw President Donald Trump kanom dawa ya kari ban siu ya kabay rung lani jing siu badai ban siu ong he officer jongka United States. Kabor ya dari jongka Syria kalapan benai ke jing sange asiat ke basaus ni habaro uput trekam jong sipai ke Syria kum si benta ban kershan ya ke jing ya sungtu jing mut ke badang shu ya menjur shen bat ke Syrian Democratic Forces. Kari United States kalapan krek ban pediang sngubha ya ginong jengok kai na Kylleng ke Pyrthei ha ka ba kala jer bakan long ka FIFA World Cup ka behek tam ha ka history. Kasorkar jong Trump kalapan benai ke jingtmu ban ai ke visa kamkloi lan na benta ki million ngut ki real age football nabari ki bakmi lenti ban lek saki ke jingilek kai football ka bahet tam ha ka Pyrthei ka ban sedang hau benai jeliu mentau senam. Haba penjur ya ke jingkren jong halor ke Greenland. President jong United States Donald J. Trump labu jingkli halor ke jing trekam jong NATO ka ba aidak bagi jingkular ha ke jing ai jing yada ya ke doba Europe kila ban nang kham yadai bat ka yo ka kot. President jong America Donald Trump ong ba persya ya ke jing temu jong ri bilat ban IT ya ka ketem sipai Diego Garcia Shaka Mauritius ban nang ta ban IY biang yaka. Trump labu jing keliru ba balai ka London kan ino ya ka jing don jing em bakongsan ban IT segi weipan. President ka America Donald Trump ong ba unam lek isimenta sya ka jing yalang ka bakerki jong ka group of 7 bala terwa do President jong ka France Emmanuel Macron. Ka Sunita Williams ka way na ki astronaut ka bapau khmat tam ha ka history jong ki brio ki ba her sha hau kala shong thai no na ka tanat pek hau jong ka ri America ka NASA hadin ka jing trekam ka balane arpu news nem ka jing shong thai no jong ka Sunita Williams kalong hadin khandai benai bakala sa ha ka International Space Station kitog long kimat kublai.